The entire country can be taken out in one night, and that night might be tomorrow night. Kajingnya kana napdeng ki artali kiri ki pahe ha kapertai kalanang jorpa kini kisi ki balade. Kijingalam na baro artali ki liang ki lapen pau ya kijingkren ki batinge ka penlong ya kajinglong jingman ha kathan Middle East banlong ka bama bat ka bom song sngan. Na kaliang jong ka United States u President Donald Trump ulaong patba balada omla banpoi sya kajingas nguthu lengba kajingakren ki borshipai jong kari kinshim da ki sinjam ki batinge. Ulakdo baki benta ki bakongsan kum ki bridge bat ki power plant ha Iran kila ban sya penjulor ha kapor ka balingkot bha. Ulaong ru ba ka US kadang aipor hadu ka singi lasai ha kapor prabaji John Mead na ka benta kajingakren banpoi sya kajingas nguthu ka pabyang. Kadba kajingakren kadang yat ka US kadang kermen ba kajingas nguthu kanwan Henry kadang penkre ru ya kisin jam ki batinge lada kampoi sya ka bajob. Henry na kaliang jong ka Iran pat kijing alam kila kentat ya kini kijing maham baro. Kila ong makin sange Henry kindang bateng ya kijing yakun persya ya ki target jong ka US bat Israel. Kila kadau ba kijing kren jong ka US kilong ki baklem nong rim bat kimla ban penkala ya kijing temu jong ki. Ha kijing yakun ki badang shen la yathu ba ki borshipai jong ka Iran kila pendon kam da ki misail bat ki drone ban ther ya buntali ki jaka ki badon jing ya dei bat ka US bat Israel. Ki jaka ki balsa akta ki gentup ya ka airbase ki jaka sa ki shipai bat ki benta ki badon jing ya dei bat ka jing rap shipai. Ka Iran kala kamru ba ki bor jing da jongka kata ka air defense system kilala ban penha buntli ki drone ban missile jong ka US bat ki parlok jongka. Kani ka pen I ba ka jing yakun kam dei tang ha ka khandau Henry ru hasun meneng. Ha ka ju ka por ki jing yakren halor ka jing le ki dang yat saprang Henry om padon ka jing snuthu ka pasai. Kiri ba pher ha ka perthai ki lasdang ban pej ngor ya kani ka jinglong jingman namar kala ban kata ya ka jing chong suk chong san ha ka perthai hi baro ka wei. Ki katu kat ni kiri kala persang banyarap ha ka jingya kren Henry ki jingya pher jingmut ki dangdon. Ki patba habun ki benta jong ka perthai ki don ha ka jing septing bat kata ka jingya kan at kan nang he bat kan wanra ya ka jingya ka bakrau. Ka jinglong jingman menta ka dangsa ka bama bat ka bakhia ka perthai ka dang ap bat pej ngor ya ka jingya kren ha bedeng kini ki artali kiri bat ka jingya kut jong kani ka jingya kan at kan long ka bukong san na ka benta ka jing song sangan jong ka perthai hi bro ka wei.